Kita metan gedi ki pai khasip nar ki basong ki basa apa kasong lapangap kawin ki kasong ki bana khaput ba karbi anglong. Ki pai ba jong ka kasong ki la banya khon de ki jri ba ki de ki ter khanang banya da. Ila jong ka jaka ka puta ba khamtam e banya da ki pai nong rap ki ba ban rap ki jaka ki ban ban ba ki karbi nakada ba ki pulit makhlaya kem na ban ajing da ki. Kini kalong ka kam ki thua Kata jong wen ki singe ka khot de jakam sen nu taka ki jing su na jahan po tong lapangap jata. unit. Kerja hal pengam. Hai. Ka kerja hal pengap te kedai tang kuwi kan. Ong kini ki karbi ki sedang na duk tu gejing thungding. Thì ki wan phut iki tu ki ding ki khot iki ta ki live pheu snong ta. Ki convener te phela yo kerteng am iki tu ki convener jong itu karbi. Itu Agustin Hanse nang tabar iki KSA kan. Ki la convince ban wan kita ki karbi live house nong ban phut itu ki tan riding bal det thung da. Tadi nang tu da ngi na kaliang jong ngi kum kusnong ro. Ngim la sha ga ni marwangi thungi ki ding ha jakala jong hita. Te ki wan pendik ki wan phut itu ki ding ngi ro ngila long na ga ke siuru na mar sinyo jing tip ta ke siu hi barbor kamju mo se than bardar. Kawan kan ke siu ban ni pen ibor kan. Tadi nang tu pat kini ki karbi ki thang hi let's say kila ban keno ingi ki long ingi ki khasi penar kan. Kumba phi lai lomba ki thai kubor ki penpau ba kini ki ying jong ki ba long ngam tip mano ba set fire te. Tamba ka kejing suba jong ki kedai ba ngi khasi penar ba thang te gitu ki ying jong ki. Tenadu ketu kopor ki ap thap te. Itu ki lomba ki boundary jong ki kan. Ki ap te ho je kata kejing ap jong ki ngim persak ma na marwa let's say ki ting yo bandon ki anun miskrin ki ba la ban sim kabu ma. Te ngin keliang jong ngim persar je kata ka jing ap duty jong ki. Tang ba ka ba ngim la ban sha bat ka basnya pala hadu kata kedai ba ki ap hang tu te ki pendik te ye ki norep jongi. Ki norep jongi ki don lengkha rep situ. Temar hakini ki por la dei ke por ban patte ko ba. Te let's say lempat dei ke por ban ot ko baru ye selengkha te haban le peken ya ka ya ki ki wa ta. Ta ka biang nam biang tang ba. La delet marwe ru ki siat hi delet ikan thebri ru ki siat itu ki jri da. Ki babun hi ki beriu jengi ki bala mansau ki bala saksiat man kes ngi sa pendik ta. Te long mata kes ngi pat pai ba jong sno jengi te la su ban sa ma la su ban sa ta ya kata ka jing le don bor jong ini karbi. Te mangi ru ngi leng nagaleng sno ro ki pai ba jengi ki lek ta sa long sa karep la jong ni. Ladu menong ila yo ikan ka state la jong ru pat don kejing pendik andre ngimpat la ban yo jing keng kumno kini ki karbi te tang matahi. Ki wan pendik ya ki jakarep jong kini ki beri jongi. Don kini ki jing thum jing rep ki bala sa thuet te hai karbi la sa long la penjot te jing thung kum sing mo. La don sing ro bala sa penjot. Don ki trep mo la sa thang. Tang ba hadu mataru nakaliang sarkar jongi long kimpat simkhia te. Sarkar jongi ki phai pulin mo. Ki don ki pile jongi ki ba long ki yabun te ba sa po snol pangam. Te menswa ka snong jongi ka pediang te kata ka jing sa jong ki po snong. Long kim pat yo te ngiru ngimla ban pengkrai kata jaka sa jong ki support ketika jaka sa baki pilih rasam ru kisah kan. Te nakaliang jongi kumudor basnong yang kita kejing terwa jong SP lan di SP ma. Ki ong
ailat swai ki ban sa po snong Ai. man sengipat kin lej patrolling long kum ka protection ke nyingi man your safety te adum ta ki pilut jungi kim pat la ban le ai mo te nga kumu wainur khot ki siu badon hani po la pangam te nga kali ke ni kini pilut badon po pangam balai mo phimla ban eye protection ni kini kinong rep jungi haba ka duty jung phi ban eye protection ni kini kinong rep jungi tiki ong pat kim pat yo order te na kata ka sarkar tengam ngasu long ngasu lengot kumno kiwan hasno jungi ki order wan hasno jungi kelam le kata ka duty jungi katpa ban ai ka safety ban yo ka secure ye ki bri jungi te kimla ban le te ngasno thamla ke kata Kinang kanu ngode pule bon hasno fi. Te ki bun Kanu ai fo so fo. Hoi kum tai. Ti mesni kilen ni am siapa kita karap balik kena mana ai. Mesni kilen hoi mesni kilen. Kilen tang ba kilen ru ha jaka ha kata jaka kimnut ban cross tang kata jaka ka ba don kita ke lengkha rep jong ki bri jungi ta. Kimnut Kamar ki jaka rep jong ki pai ba la pangap ki long kham sakmat tiap cari. Jisa ki la dei ban lek ben singan lang bat kitu ki nong rep jongi ken. Kamu ki yang sangai ken ngon ta. Ja. Ka jangai kat nu la jan mi kum tu tu. jaka rep. Kumno? Ka jangai kat nu ka jaka ka ba ap ki pulen ka jaka ba rep. Long kum ni de ka penthor jongi ka long ko ba ha de. Talong lada ka he makanaru kata ka le say laban ang kalin de hakaba kita ki karbi ki ap sa kategaliang haba ki plit asam ki spa asam la don sa kategaliang kini ki jongiro la de bandon sa kategaliang ke tu lang sam smat kan kidei ban yelam kidei bandon hakamat ngi pai ba le say long yu pai ba jongi control ki ong ba na don kam man le yebun le tang kitu ki try lengkha mo te kile bapli ki ko mo ki bri jungi long ki bri jungi ki de ki innocent de haba kile pat utau pelit asam umla ban control utau karbi ki siat penban ni ki bri jungi to pelit jungi pat umla ban yada pilai long ba po media po sosial media long viral pada ketu ke video ba deka jeri siat simru ki pelit jungi kidang phan long ngam kenoi pelit jungi ma pelit jungi kile long ha kadon la ban keno ru si bentan marwa hab ki wan ban le du tiang ni ki de ki paradok prasnam jungi ki bat ye ka hatiar iga gonda si kimla ban ye kun no wat yu briu ba batang da ini jeri siat ni kitigi sim da kata ka de ka pala da te longan su pungkut nama tamene aja i pade mene fiong ka jam mene te long ki pulit jungi ru kimla su ban khang i kini ki jongi namar pulit asam ung singkhia ki bri jungi ru namar ka snong kala right ban bu ken de ka ayu rutin let's say ladangin bu de rutin ta kini ki bri jongi ki badan lengkha sa tu kaliang badan tu karbi kila ban le ar la ngot ki karbi pat ki abang tu de ki ar phau lai phau ngot ki don de ki sakwe kiliang bat ki don de ki san phau sakwe kiliang bat ki don bun da ki sim ke bui kata ka jing duna pa jongi ki siat pathar ki pen sistem ki kila ban yu i ken lamba tu ka ayuro ketuka ngalasen film ketuka video 4 per sen yang mah ya kamene jam nu mene mene te kidon ki jongi ru basa kidon jongi ru basa siap te ki pilih jongi ru kidon hang tu te la ka ja kumne la da government jongi kamla te ban le long ngan suong bay directly kane government jungi ngimla ban senia namarba katno sin ngile ikendu bat isi katno sin ngile yang kendu bat kita ki minister in charge by day bat ka police ka home department ki police him le
te sekai pan ngin kemilanti na kalyang sarkar ni te setang pai ba kin ban yele hang nei Mana ki harbun ba ki nong lapangap kasipnar ki abun ki har. pinang lapangap kimpat ki wan tang po ar punta ar persen namar ki kemilanti ba kini jongi nang ta keyboard punya jadi ni ong ki nong sisno ki khang te ki nong sisno jingi ban nom lek bun ken tenre lada hakan ni kurpam komot ki pha penyap ingi ken lada ki dei banwat jingtip swas doi banwat design po ka asam na po ki pulit asam lada ki la ban kontrol ki karbi ban up hang tu ar phengut kibri jongi ru kide ban tangar phengut apa ki jongi ki la ingi ya kibri jongi ban pha wan tang ar phel lene sangut lene sphengut kat bai karbi pat ungi kulit asam la ta ban tel kami kata tamba ko message ko ba clear mo lada kibri jongi mo nadu baros kata kiyo ban kumba kila thung yo jing thung yo kuba gen kiyo ban od de jing suk nadu porn swa tamba menta pat ko kiwan pendik nagaliang jungi ngimla ban sa su lada ko sartar kamla ban lai ngi ken pa ba ngi hab ban sim ni kijing ba khle tang kata mo La sen kitoi ke plum kali lote kitoi kali lote itu nangi polis tu mana ne lang ding e pe ko pela hukum na yena itu la tu phat plum dik ma bikla polis tu none polis tum si dak si ke plum asam polis pan thik long le lote meklia polis di rat pan pupo ni tumana papi apo asam polis pan thik long lote la tum ka chi kontrol asin klempo la son kire si ke chura chini tu ne lo ya dak si tum ne ko long lor lo tu la plong te nil tum ke ki than dun lo ut La polis panok sa nangi kori. Mai. Tendang rup pusana ngasir hai. la tum saudar pima La tu sadar ki ni tima adu long lor lo. kya bedi Dam de citerik rela. Mekla polis tum citerik ta citerik. Polis ko ni polis ani cuma nang ko tundam ta langsung nang to Oh, asal polis tu bahasa tum tahu bang mesti. Rupa de la dun tiga thada dun. Kala na ditu hana abi pon ke hala helia ki ding manda ni tumhana abi puga mekla polis ke Krori polis or dari pi la tuman ke hola parai mekla chumang tum lo dak se sa an tun lo